Te paralok, ha kane ka janmiet kaba mynta, ka sngi kaba second, kumne nga la dep pynmih biang. Te sa mynta pat nga ai khublei ïa phi ki phi la ïa peit ïa kato ka video mynnin. Nga khlem, ngam poi kynmaw sha ba phi don interest. Ani nga da sngew ban ai khublei shibun shisha ïa phi namar ba phi ïa ai ki. Kane ka jingrwai, paralok, ka dei ka request jong i paralok jong nga iba comments mynnin ni te i la phah ïa nga i ong sir sa leh ïa kane ka jingrwai. Te kane ka jingrwai ka long na ka bynta jong i bad kumjuh ruh na bynta i lok jong nga mo, i lok jong nga ruh i ong ïa nga, balei phi rwai tang khyndiat. I ïohi ka video i don hapoh, i lok jong nga mynta i don hapoh hospital te i la khlaiñ mynta, em la dei than serious mo. Te i ong ïa nga balei phim rwai, i ong nga sngewtynnat bha ban rwai te nga ong to nga sa rwai. I ong ïa kane ka jingrwai ruh tang u Jisu ba la pynhun. Te to ka long na bynta jong itu khamtam iba ai ka comments. Te sa kawei ruh na bynta jong i. Bad khamtam na bynta jong phi baroh kiba sngap ïa kane. Nga ai khublei ïa phi ki phi la ïa peit ïa kato ka video mynnin. Nga khlem, ngam poi kynmaw sha ba phi don interest. Te ani nga da sngew ban ai khublei shibun shisha ïa phi namar ba phi ïa ai ki comments kiba biang ba biang. Te ka next jingrwai kaba nga plan mynnin nga ong da dep kato ka jingrwai. Te ngan leh sa kane te. Ha ka comment ka jong nga, i don iwei i paralok iba comment te i ong ïa kane ka jingrwai. Nga tip khoit phi nang ban rwai. Ka jingrwai kaba kyrteng ka Tang u Jisu ba la pynhun. Kaba sngewtynnat bha kane ka jingrwai, ani da phi rwai te. Kane ka jingrwai da phim don jingtem ruh da phi rwai kane dei. Phin shong jai jai phin rwai kane ka jingrwai, ani katno. Ka mynsiem, ka jingsngew long jai jai te lada dei ba phi leit trei sha lum. Phi shong ha trai dieng ba ka ki sla dieng kumto phin rwai te ani hangta. Lada ka sur ka sniew ruh ym lei lei. Tang ba ki kyntien bad ka sur ka ïaid. To kata ka sur baroh khoit te ngim lah ban long perfect mo ban rwai. Hynrei lada ngi rwai da ka mynsiem. Nyngkong te ka dei na ka mynsiem. Ngi kum ki ba ngi shakri U Blei, ngi shakri ïa U Jisu Khrist kum ki Khristan. Te kano kano ka jingrwai ka mut ka ktah ïa ka jingim jong ngi te ka pynum jai jai, ka pynlong ani da thait da trei kumto, kiba leit trei sha lum ei kumto ruh. Kynud khyndiat. Tang shi lain ar lain kumba nga kynud ma nga. Katno ka long ka jing, nga tip baroh khoit ba phi, la phi long lada phi practice kan. Kan long ka jingïarap kaba best bha. Phin jah lut ki jingthait, phi trei lyngkha, phi trei mohkhiew, phi trei kano kano ka mut phi jah lut ki jingtension baroh. Te to na ïakren bun nia mo ngan ïaleit noh sha kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai te ka long beit na, ka mo, ngan pyrshang ban ïalam ïa phi sha kane ka jingrwai ba phi dei ban ïalah lut mo lada dei ki shynrang khamtam. Kiba kham ban rwai, kumba nga ong mynnin ban rwai high pitch ngim lah. Te ngin ïaleit da une u scale jong nga. Te nga ngan pyni beit ïa phi mo khamtam ba kito kiba lah practice kumto namar nga bun nga ïoh ki comments kiba, ki don kiba practice kumto kim ïoh long ha kata ka rukom kan ngan ïaid ryngkat ryngkat. Te lada ki don ki briew kiba dang sdang mo ki paralok jong nga kiba dang sdang te ki lah ban sa ai ïa ka special request ngin sa ïaid bad ki ruh na sdang. Lei lei ngin sa sdang na po kumno ban bat ïa ki chord, kum u D, kum u C, kum u G, kum u A, kum u F, na kata kum ta ter ter. Te mynta to, kane ka jingrwai ka long beit kumne mo. Nga ngan rwai na u key D mo. Lah ban dei da uwei u key, tang ba ka sur jong nga ka shong ha u key D. Te peit mo. Key D. Te u key D une u key. Nga pyndonkam ïa une. Te nangta un sa wan sa u A. Ha kane ka jingrwai u don lang u A ruh. Te nangta pat u wan pat u G ruh u wan A. Nangta u E ruh un sa ïoh hi khyndiat. Te ha kane ka jingrwai namar ka relation jong ki chord mo, ka jingïadei bahaïing jong u D, katkum kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai ka jingïadei namar ka sdang na u long nga buh ha u D mo, nga sdang ïa kane. Kumta ter ter. Te ka mut u dei une u trai ïing, te kiba dei bahaïing pat ki dei kine ki kum u G. u A. Phim lah lait hi ne, phim lah re ban leit shawei ruh. Te ba dei shi kur te phin ïa leit kam kur bad no mo, ba dei shi kur. Lada phi la sdang nangta ka kur kumta te kiba nang hiar pateng kumta ki dei ki kur jong u hi kumta. Te ka long kata ngan sa batai ba ïa kata ka relation ha kiwei ki por. Oh. Ïa kane ka jingrwai, paralok ka dei ka request jong i paralok jong nga iba comments mynnin hi te i la phah ïa nga i ong sir sa leh ïa kane ka jingrwai. Te kane ka jingrwai ka long na ka bynta jong i bad kumjuh ruh na bynta i lok jong nga mo, i lok jong nga ruh i ong ïa nga balei phi rwai tang khyndiat. I ïohi ka video i don hapoh, i lok jong nga mynta i don hapoh hospital te i la khlaiñ mynta, ym dei than serious mo. Te i ong ïa nga balei phim rwai, i ong nga sngewtynnat bha ban rwai te nga ong to nga sa rwai. I ong ïa kane ka jingrwai ruh tang u Jisu ba la pynhun. Te to ka long na bynta jong itu khamtam iba ai ka comments. Te sa kawei ruh na bynta jong i. Bad khamtam na bynta jong phi baroh kiba sngap ïa kane ngin ïa ïoh. Te ngin ïa rwai shi dkhot kumtu. To mynta ngan ïa poi ne ïa jngai shuh. Mynta ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai. Nga te ngam da lah lehse lah ban don hangno re hangno ngan bakla ïa ki kyntien mo. Namar nga shu rwai langdet kumtu katba nga kynmaw. Te sngewbha wat ym sngew ïa kata mo, ngan pyrshang ban ïoh. Ngin ïa rwai shi dkhot bad ka chorus. To. Ngan ai noh ki D mo. Ko Trai Jisu, tang ha me hi nga shem jingsuk jingkmen. Sharum shaneng nga wad la slem, tang ha me nga la shem. Tang u Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Te ha kane ka jingrwai nga ïaid slow mo, nga ïaid kum kata ka ban long ïa u mo. Ym dei ban ong ban rwai, ka rukom rwai ka don la ka jong ka jong. Te ngin rwai shongshit kumto, kane ka jingrwai ka biang hi, ngin rwai ban ïoh ban rhem mynsiem. Te lada phi rwai ha ka rukom ba phin long marwei, te phi rwai jai jai kumto. Kumba nga rwai ma mynta, leit jingmut. Leit jingmut ki kyntien ki ki. Te lada phi rwai ha kata ka rukom ba ngin ïa ïoh mynsiem lang baroh khoit, te ïa kata ruh ngan pyrshang mynta. Kan long kumne kata. Te ngan hap change pat ïa ka speed jong ka ïa u. Mo. Ngan nai ai than une namar ba kan sa heh than ka voice of music. Ko Trai Jisu, tang ha me hi nga shem jingsuk jingkmen. Sharum shaneng nga wad la slem, tang ha me nga la shem. Tang u Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Te ka long kata ka rukom paralok, te nga kumba nga ong ïa phi mo, ka sur kam biang, wat ym sngew ei ei. Mo, nga hikai ïa phi, lada phi kwah ïa ka sur ba ngam da don kata namar balei, kumba nga ong ïa phi mynnin nga dih i um ka mlah re ban ïa u. Te ka don. Tang ba tang kawei long phi ïoh ïa ki ei ki ei ki jinghikai. Te lada phi pyrshang. Na une hi, u D. U D chord, une, kumba nga, i biang se phi sa shisien mo. Kumto, Kumto bad kumto. Kumto. Kine lai tylli ki string u fret, ki fret ki dei beit kumto kiba phi i. Te une ha u first string, une ha u second string, bad une ha u third string. Te pyrshang paralok, lada phi don kano kano ka jingeh, te lada phi dang dei ki beginners, te long sa ai ka comments jong phi mo. Kiba la ayu namar bun ki paralok jong nga kiba la kumno 50% hi ki la nang namar lada phi kai naduh mynshuwa. Te bad sa kawei ruh, ki la ayu. Kam dei kaba eh ban ong ban tem guitar mo. Ngim da dei eh ban ong ba ngin ïa tem guitar kum ki phareng. Ha ngi ka long beit tang ba ngin nang kumno ba ngin rwai mo ïa lade. Ngin nang ban rwai, ngin tem ïa ki chords, te lada ngi rwai ha ki jingïaseng, ngin rwai ha kino kino ki program, ngi la nang kumto, tang katne phi la tip tang ïa ki chord formula, tang katai. Te mynta nga hikai ïa phi kine, ngin sa ïaleit biang ha kawei pat ka video link, ngin sa ïaleit ïa kita ki, ba ngin pyndonkam ïa kita ki major chord, oh, ki minor. Te paralok, ha kane ka por te nga sngew ba ka la biang. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Lashai, hooid lashai mo. Lashai bad Sunday ruh, Sunday ruh ngin sa ïa ïoh. Sunday ngin sa ïa ïoh. Kiba kwah ïa ka jingrwai, te sa ai ka comments jong phi kaei ka jingrwai ba ngin ïaleh, te ngin sa leh kata. Te khublei shibun na bynta jong phi. Khublei shibun.